Hadian basyong dum klem boarding na shibnai na marka jingdu sendet ke boarding electric ke belabu jinge shibu ni kipaj ba nong shong shnong jong ke kedong Hulu Riboy District nakaliang kinong shong shnong kila lejmi sekretariat rekam juga MEPDCL kabadan ha umyam ban pensengap ela kicing berkila yo alat banya kendu ya ke SE jong ke Riboy Distribution Circle ke kong Majau. Hadirin berkinong shong shnong hapo ke jelam juga kong Yaisha Rembai kila dep banyo ya keren berki officer jong ketenat MEPDCL ke kong Yaisha Rembai ha keren berkila pathai kubor kalau ang banadu kal janbi jo kalai tarik ujemang kila lej ban pentep shiki officer jo kani ketenat jong ka umyam hindai kamshim ladan kanu ga jingshim kia bar kumta ki paj ba nong shong shnong kila hab ban shong dum blokot menta shadu ka shibnai. Hoi hakani ngi wan kum ki nong shong snong jong ka snong krong hulu ngi wan ya kaban ya kendu ya ki officer ki badai pet ya kani ka boarding hapo snong jong ngi mo namar ba nadu lai tarik kamiat lai tarik ngi ladu ya kalan tementala jandap si banai kampat wan ka kimpat don ka jing le ai mo ya kaban wan snai ka lai tingi wan ya kaban keli jing mut naki kan ka ka daw te menta ha ka jing ya keren bat i we nai i ya i madam majau SE ibadai pet ya kan ka boarding tingi layo si ya ka jing mut nai baka don ka jing du jong new transformer te bat kadaw ka jing du jong uru kalong ka baka ula overload mo kala bun ka jing thang ya ka boarding te ka jing telot bor jong u ti kila kwa ban upgrade no eu so bakham he te kata ka de kadaw jong ka jing penslim jong ki ya ka ban wan snai kan ka lan te ha ka jing ya keren bat i ila kular ba hapo jong ship house ni kinsa persang yak ban wan senano yak ban wan bu no ya transformer thamai bat sakawai ru kajing wan jongi hang ni ngila yo yak ban ya keren ban ya tai bat imo ila ajing mut yangi si ha kabaya day bat kanika sibun kijing pendon kam ya kanika lan kumno ba haki sinong jongi ngi pendon kam sibun kalaj nre haka jing ai jing tho ka jing clearance ka bangi ai sapo ka di clearance ka di ngila declare pat sapo office ba ngi pendon kam tang khendiat ki babon ki daw ki ba penlong ya kalaj bakan du si kan du hapo ki sinong ki thau ki jongi te ngila yo iru ba ya ka ban ya keren bat i ba kumno na kaliang jong ka office ru ki hap ya ka ban wan pensai sapo ki sinong ki thau jongi bat ringkat bat gajing ya trailang hapo ki sinong ki thau ngin yo ya ka kanang baka ni ka laj bandu mo kha kanang bangi la ya ka ban pendon kam tam aki por ki ba menta baro ki kam jongi ngisani abet ha ka laj